Kawei ka trok 12 shaka kaba kit dewbilat ka la kem ding ha ka step synñia ka 14 tarik Nohprah 2023 ha Ladthadlaboh ha sor Jowai, West Jaintia Hills District, bad hashwa ban kem ding kane ka trok ka la kylla khongpong hadien ba ka la rat ïa ka kynroh ïing briew ha katei ka jaka. Ka bynta ba shakhmat jong kane ka trok ka la julor phom na katei ka jingkylla bad pynlong ïa ka ban kem ding bad lah ban pynlip ïa ka shuwa ba kan pur sha ki bynta ba shadien. La antad ba kane ka trok ka la don hapdeng ka jingpynher stet bad ka la kylla na ka jingleit kiew ïa uwei u maw uba don habar katei ka kynroh ha ka lad surok ban leit sha ïew thymme. Namar ka jingbym lah ban kiar shuh ïa u maw, kane ka trok ka la rynsum bad rat ïa katei ka kynroh ïing bad kylla pat ha khmat kawei ka dukan bad kem ding artat. U nongñiah kane ka trok u bym pat lah ban pynthikna ïa ka kyrteng bad ka jaka sah, u la mynsaw jur na ka bynta ka khlieh bad ki bor pulit ka Jowai mar syn tip ïa kane ka jingjia ki la hiar sha kane ka jaka ban ai jingïarap.